Kuplay step ya pi baro ki para lok para jor ki para bangej ki bas ngap ba cha skor leng ba kane ka jing hikai ka balengkot na ka tin ka jong ublay ha kane ka step para lok ba e ka kwa ya ka ban wan ra shapi ka jing hikai na ka tin ka jong ublay ka bang ila ban shem na ki probeb lenong ka ba khat sao de khot ka ba khat ar ka tin ka jong ublay ka ba ong kum ne don kalenti ka ba I kumba ka bet ya ubreu henre ka ba kut jongka long kilenti ka jingyam hang ne nga kwa ban ya thu ya pi teng teng ha ka jing im jongi ki breu ngisngo ya ka e ka ta ka ba ngi le ka e ka ba ngi yo I ka e ka ba ngi kren ka e ka ba ngi plan ngisngo kumba ka ba dei e henre ngim tip ban ba ka ba kut jongka ta ka dei ka jingyam ka ba kut jongka kade ka jingjon hakane ka step ka kwa ya ka ban ya thu ya pi na ka tin ka jong ublay ka bangila ban shem na ka badeng kong Samuel lenong ba khat san de khot ka ba khat san ngani thu ya pi shapang ka we ka jingjia ka balajia ha uwe usim jong ki Israel bauta ude usol ka tin ka jong ublay ka ong bat usol ula ya thu kila walam yaki naki Amalek namar upaj ba ula pen im yaki babhatam naki langbrot bat naki masi ya kaban kenya ha utrai uba uplay jongme hangneng yu I ba usol ula yathu bat ula kren ha u Samuel ba kita kimrat ki basngai ki langbrot ki masi ki basngai ki ba ibab ki babha usol bat ki paj ba onda ba kila job ya kita kathama kila wanra ya kita kimrat kiba sngat kiba ibha ban ai kum gajing kenya shaublay ban ai jing kenya shaublay henry la dangin pej na kato ka ju ka lenong hi banengkong Samuel lenong ka bakhat san na kidkhot ka banengkong ter yo I shuwa ba kita ki paj ba kin le yele thama ba kita ki Amalek ublay ulama ham lupa ya ki khon Israel ublay ulama ham lupa ya usol lengba u prophet Samuel ba usol umdei setia banshim ruem nagata kari nagata kajaka jongki Amalek namar kata kajaka ka ba kilej let ma kalong kajaka ka balatim kade kajaka ka ba uble syam sobha banshim na kata kajaka ikan mau baki kun Israel habaki kilej let ma don kajaka baki job banyak thama kishim ya ka ka babha ka ba ki kwa ban shim henry ha ka ne ka por ka ba u sol u le le thama rangkat bar ki pat ki jong u ha ka ne ka jaka ha ka ri jong ki no Amalek ublay ula dap ong lupa omde ban shim ru em henry u sol u le shim u la pen ko ngu ha ki pat ba da ka ba shim ya kita kimrat ki basngai bat ban ban shim henry ban ai jing kenya sha ublay haga baneng kong ublay ong omde ban shim ru em nang taga jaka henry kipat kila le persya kila pen bitar ya ublay kila shim ya kita kimrat ki babha bat kila ai ke jing kenya sha ublay kade ke jing le jongki ki dang mut haga jing sngo thu jongki haga jing yo I jongki ki sngo bakalong ka badai ban ai jing kenya sha ublay ya kita kimrat ki basngai ki ba ibha haga jing sngo jongki ki sngo baka biang pala henry kaba ublay ula ong yaki kamde ban shim kaba mod ublay shem sobha kaba ublay ong omlong kaba mod omlong kaba ublay ong omde ban le kamod omde ban le kata kade kaba ka tin ka jong ublay kala kren hagane ka stem nga kwa ban ong ru paralok ba I hagane ka pon danap ding jonga bat jong pi hagane ka por ka jing im jong pi kaba pimat man lagasi teng pi sngo thu halade pi yo I halaga jong ga jing yo I ga jong pi o kane kalong ka babha o kane kalong ka babiang ban le lande ban trei henry nga kwa ban ong ye pi don kaman perkhat bun sin pi don kam ban wat ka khmat ga jong ublay yo ba kata ka kam ka ba phile kane lam ye pi sha ga jing jot ngai thu ye pi don we usamla uba ka jing im jong ulong uba la paunam ulong khna uba tipsngi ulong khna uba julej
haga jing seng kena nadu bodang kena bat ondau la samla udeu kena aru uba tips ngi uba la pau nam pha hakata kan nong ba hakata ka jaka ka ba u usa hakata ka area ka ba u usa bun ba ki bru kila itu phayu udei u kena samla uba tips ngi andre ka e ga bala jia kala don ka por ba namar ba ulong u kena nagal ubulong ubaduk uwan nagalong ying ka baduk ulawat ki kam ki jam jong u henre shem la yo ye ta ka kam ba unwat ba un trei kam kalau dang kapor bala khot yu ban lej syong dukan baga dukan ka ba ude ban syong ka de ka dukan wine store ne ka dukan dikian bar ka e ka bala jia ula ko ngo ya kata ha ka jing yu i ge jong u baga ne ka kam ka de ka kam ya ka ban ai pisa yu ka kam ya ka ba u un trei bat khnang ba ula ban pendon kam khnang ba ula ban besa ya la ka jong ka jing im u khana ku ba ngong i phina du mane u khana u ba tips ngi u khana u pau nam u khana u don buram u khana u don akor par hak ta ka por ha ka jing yu i jong u namar ba ula wat ki kam ki jam shem la yo kum ta ul shim ya ka kam ban trei ya ka ban ledi ha ka ta ka jing di ka dukan kian tang ban yo pisa ban thit jing thit tang ban yo pisa ban pendap yala de bat ya ka ying ka sem ha ka jing i jong u ka long ka ba namar balai don kam kum ta ul shim ya ka kam ban tre ya ka klem da tenju klem da wat bania klem da selok klem da keli na ki we pat henre uong nga sko thu hi nga la ban nom di ya ka kian nga la wala da ngadi ro henre nga nom di namar nga syutre ya gane ka kam tang bangan yo pisa tang bangan yo bangan penon kam yala de kumta haot sisi arsi sitoyo artoyo si banai ar banai uneu samla uladi bat shamla taba ai shamla sma lane ban sma lane ban mat ya ka kian henre hadin kumbakat tu kat nesnem ladon ka khubor ka mi bat ka bayatu uneu samla uba tipsi uneu samla uba le ya ka jing im uba le ya ka ta ka kam ka ba man ka por uba im ka jing im ka ba khut uba im ya ka jing im ka ba penso pha ya ki para lok ki para jor ki para marjan marpa ki ej pha yu henre ka ba khat du ka jing im jong u ula kala long pan unong di kiat tang unong di henre unong di kiat ula di ya ka kiat bat suki tang bau sudi malung mala henre ula di bhor par kumta ka por ka jing im jong u tang kum bakat to ka ne por ula jot ula pra ka jing im jong u naga ta ka dau para bangai ba e ngakwa ban ong e pi ka ka por ka ka bangi i lane ge bangi osngau lane ngi tip lane ngi mut ba ka long ka ba pha ka don kam ngi ban yit bene hato kata ka kam ka bangi ngi tre wala da ngi don hap deng ka jingkerdu chung ka kam ka jam ngi de don kam ban dua show blay yo ba kata ka bangi i kumba ka biang i kumba ka bhai ngi ban le namar balai don kam pan sim la ka sim le la ka le hende to tip ya ka ne ka we ka ba snew hi kan wan sa ka jing jot kumba blay la ong wat nom le wat nom teba ya u sol ban sim ai na ta ka jaka hende ula sim habakun usol ula du no ya ka jinglong sim usol ula du no ya ka jinglong sim nadu ka klip mat ka ba shem la ko ngu ya blay ula kentaj ya kata ka jing hikai ka ya kata ka jing maham ka jong blay bat nadu ba usol ula kentaj ban pen ko ngu ya blay ya usol nadu kata ka por ka jing dor kat ka jong blay kam don shubat usol hoj wala da ulong usim henre usen syar ya ka ri israel da ka bor ka jong u da ka jing start briu jong u shu da ka bor ka jong u blay shu da ka jing start ka jong u blay ban i ba ka bakut ka jing im ka jong usol ada ngin pej ha ka lenong ka bakhat du na ka tin ka jong u blay na ka kitab samuel iyo i ba ka bakut ka jong usol ula yap da ka ba upenyap hi la dalade ula no hauta usum hau ta ka waj ka badan hasanda jong ula penyap hi dalade
na kata kadau para lok bai ik ka jing im ka jonga bat jong phi karon kam yang ngi ban pech pha karon kam yang ngi ban perkhat pha kanu bangi le kanu ka bangin shim ka rai karon kam yang ngi ban puson ban wat ka khmat ka jong ble hoi le se ngi so thu ngi dan ka jing kerdu kam ngi dan ka jing kerdu jam ngi dan kanu ka jing ka bangi mat halade hande ka don kam yang ngi ban pech pat hatu kata ka bangi ngin le ha ka tu kata ka kam ka bangin le kan wan ran em ya ka jing suk kan wan ran em ya kata ka jing job hadu ka bakut ka jing im jongi yo wale se ba kata ka kam ka ba ngitre kan wan ra ban ka jing jot pat ka jing babe ha ka jing im jongi para lok ba ye uble un kar khu ye pi lang ba ka ne ka jing kai ka jing selok ka ba lengkot na ka tin ka jong uble ku ble shibun